jong kur sang riang san kpo san kan thei rang blang dom shra ila pen pau ka jing song diao halor ka jing le bam su nyo ki kat tu kan ni ki pat pa ki nong le nong wan ling ba ka surok na lat jen rai shaki than dom shra south west kasil district na mar ka jing bam sun nyo na la pen man tang da ki bilor ki ya bala pen pan ki plastic ha shilinter ki surok kumju ha ki jaka plang ki jaka shongkai pinga ha ka ba na ka ni ka wanra ka jingman sao ki briu ki ba ya me yen kumju ru ki briu ki ba letre lekta ha ki linkha ban om tang kata ka wanra ru ka jingpin jabo ya ka maryang na margata na ka liang ka kur sangryang san kpo san kan thei ka kentu ki pat pa ki baju melian ban brad ki jaklia but kim day show ban one bread pathar ki bilor ki plastic ha shinter ka linti ban kakur sangryang kala jumaham omtang hakini gisngi henry kala jumaham barbo ki briu ki ba one bread jaklia na mar kakur kakwa ban penne pensa ki jingkhu jingsuba ki klau ki betap kumju ban pensa ki jing itenan jong ka maryang Lemna de man sao bro. Ngi ti try ya kene ka jaka ba ikwa ban penpau ban haju kapor ban mahamru la bat kerpat ya ki nong wan kai nong wan ya lenti lingba kene ka surok da ka ba ni kum ki try ngi wan barabor ngi ui ya kini ki jakhe jaklat bat ni la ya pet so nadu tu bas dang nadu katugas lajan rai ter chanesa du chaneka dong sopian tengi lai isibon ki sing berat pathar kamtam kineka plastik kumjuro ka bilor kabaki penon kam lese ki ya su ya di subhala ne kajing haka jingdon kam jong ngikum ki bro we pa we re ngau ban kerpat ba ladala kum ki pajba ki ba ya jing bala ne ki wan shongkai hane chaka jungi ba kin subha ban buram bat lada kila depan penon kamro subha ban bu subu be ha kendong lane ha haba ha harut jong surok namar ba menta nali ang jongka sarkar angkat bat ka yo ka hadu kila ya thit ya thit lane ki kala ongno ba kila long kimar ban ya thit lane ki la sungdor mo te lese ki don ki bawan tam wan shim ya kini ki bilor ban bakin di sayo syahat te ngisngo ban kerpat ba lada long kabala subha banom ya penpat namar lada pi penpat kumne kumbangi layu i te kamut kabu jingman saw bat kapen snow kapen jaklia kapen si ya kane kilum kiwa bat kapen ka lese ru kumju wakini ki briu jungi kidon ya kane kapen thor apo ka lese ka kalaban poi syadu syatu ka pentor te ka pen mensaw ya kinong rap nong riang pat ka pen mensaw ya kinong ablang amasi ka pen mensaw ru ya kinong one page one yat lingba kane ka kendau jongi te ngisngo ban kerpat ya barok ki bayat lingba kane ka surok piduldi te subhawat nom ya penpat wat nom ya ki bilor kamtam ni ki bilor kini ki bilor nar ki bilor baki ki bapat wat nom penpat subu bet namar ba kapen ap jing mensaw ya ngi kamtam ngi kitrai ngi pisaiwan barabor te kane kalong ka ba ngisngo ban kerpat ya borok ki ba yat ki ba wan songkai ha kane ka kendau jungi nagpor nagaliang jungi kum kinang bakur pet nagaliang jonga kum general secretary jonga kur sang riang san kpo san kan thai dam sra naso wan ai kublai barok kamtam mikni ki rong ba ba wan lang ta sngi wan pej kan ka jaka ka jongi pej nadu men sura nagaliang jong we nai rong ba jong kur wan maham halor kan ka kam ba devan le khut le suba bad la maham ru bala daw kinu ki breu ki bawan le jakle kan ka jaka kendo kur jungi
kakur sang riang lada labio no ngila maham bang idei ban fan mardor to bro Henry hadu mtaru ngimat ba nagaling jogi padba bar khoj kim sutu ya gajing maham na gajing kentu jongi kum kitrai kendau papet ikane ka kendau ka siap jongi kur sang riang te nagaling jongi ni seban kentu ya barok ba nang ni sakmat ba sya su epi ban man berat pathar ban le jakli ikane ka jaka pej namar lingba gajing ban le jakli ka persniwi kamariang ka pen don jingmaru ikibru kibayat lenti kam tamru yang kitrai jaka pangiwan pej ay ga cakala jong mba iwan pej man sumar mar kam tamru nila penlongi kene ga jaka bangin pen ne pensa penjernga me kamar yang itungi kiding mba kumno bang inyo ya oksigen ka babha kam tamru lada don kum gidi gijat kiba kini gijat ba pen jaklia lana pen mai ru ya ka imlang salang kamut ba yang iru kum kitrai jakala dengan lane wan sumare kene jaka kapen men don jingma lane pen men sauru ingi kibawan lane ban pej kene jaka te hakana kapor ngamsem ban ketin nga sabar ngetu ya baro barkam tamru ngai ti agi rong ba kam tam wastan sekretari lane basankur lane para dikhot jongi ba ula ban ai jingmut halor kene kapang na gapta ka jingku jing suba jong kene ka kendau ka jongi namar ba baru sikata ngilai sat sumar lenter kat kum bang ngila bat ikane kakam kum kirang bakur